Ha ka jingjied rangbah shnong ha ka shnong Sonidan ha Ri Bhoi District, ïa kaba la pynlong ha ka 27 tarik u Ïaïong 2023, ïa kaba la pynïaid ruh da ka Election Committee jong ka Dorbar Shnong Sonidan, la lah ban pynïaid beit pynïaid ryntih ha ka rukom kaba beit. Ha kaba ki nongshong shnong kiba 18 snem shajrong kiba la don la ka EPIC ki la lah ban ïoh ïa ka lad ban jied ïa u rangbah shnong ha katei ka shnong. Ha katei ka jingïajied rangbah shnong ha shnong Sonidan la buh ruh ïa saw ngut ki candidate ryngkat bad u symbol jong ki, bad hadien ka jinglum jingkheiñ na ki ballot paper, u Bah Wonderful Khymdeit u la shah jied ban long kum u rangbah shnong ba thymmai jong ka shnong Sonidan. Ha kaba na pdeng jong ki 554 vote kiba don hapoh ka shnong, u Bah Wonderful Khymdeit u la ïoh haduh 305 vote. Ha kane kajuh ka sngi la jied bad pynskhem ruh ïa u Bah Kitboklang Dorphang kum u secretary shnong lem bad ki 17 ngut ki executive committee member. To hadien ba la dep ban pynlong ïa ka jingthep vote, te ka election committee kaba mynta ka sngi ka la ïoh ban ñiew ïa ki vote jong kine ki rangbah shnong. Te kumne ngan pynsngew ïa ka jingïoh vote jong kine ki saw ngut ki candidate. Ngin sdang shuwa na trai na kiba rit tam. Te katba nga dang pynsngew ïa ka vote kiba kine ki candidate ki ïoh, baroh ki paidbah ngi sngewbha ban ïa thep. To ka ki rejected vote ngi ïoh khat, nga mut ban ong ne, ki nongthep vote kiba la wan mynta ka sngi baroh khoit ki long 554 ngut. 554 ngut. Te na kane ka 554 ngut ne vote, ki vote kiba la ïoh lyngba ki candidate ki long kumne. Ki rejected vote ngi ïoh 16 vote. Nangta Master Workstar Shadap i ïoh 22 vote, sngewbha thep kti. Master Polestar Suphai i ïoh 31 vote. Nangta i ba wan ba ar i ïoh 180 vote, ita i dei Master Kitboklang Dorphang. Bad i ba wan nyngkong ha kane ka election ba mynta dei Bah Wonder Khymdeit i ïoh 350 vote, sngewbha thep kti bad 305 vote. To kine ki long ki vote kiba election committee ka la ïoh ban ñiew katkum ki nongthep vote ba la wan mynta ka sngi. Khublei shibun. Kyrpang eh nga don ban ai khublei ïa u rangbah shnong jong ngi ba dang shu shongthait mynta. Hooid, ha kam dei kano kano ka jing, kam dei kumba ka long ha ki election MLA, MDC, hynrei kane ka jingjied rangbah shnong ka jong ngi, kane ka shnong ka long kaba pher na kiwei pat. Kam dei kumba kiwei ki shnong kiba ki leh, kiba ki apply ïa ka kam rangbah shnong. Hynrei ngi hangne ka dei kaba ngi shaniah ha ka election committee. Namar kata ka election committee ka la sngewbha ban jied ïa ngi saw ngut ban long ki candidate. Te ha kane ka jingjied te ki paidbah na ka jingsngewsih ka jingshaniah ka jong ki, ki la sngewdei ban jied ïa nga sa shisien. Te nga pynpaw ruh ka jingsngewburom ïa ki paidbah nongshong shnong. Te ba haduh katno ki don ka jingshaniah ïa nga. Dei tang kawei shuwa ban ïaid shakhmat nga don ban ong kane kawei. Ka hak ba sdang ka jingkyrpad ka jong nga ka long ba u rangbah shnong jong ngi ba dang shongthait un sngewbha ban ïadon ryngkat ryngkat ha kino kino ki kam. Bad ngin ïatreilang ha kano kano ka kam kaba ngi dei ban pyntyllun na ka bynta ka imlang sahlang hapoh ka shnong.